ngapden sobai pi ki parlok ki bistanat ban pe ya ka video ha ka channel marsin sha pen syong ben ulianan si jelang sha tap ka klub Inter Miami badaka sai Shalim ha ka klub Al Hilal ka jingle kai jong ka Riyadh Season Cup hapden ka klub Al Hilal persya ya ka klub Inter Miami kabalong menin kamit ha Kingdom Arena Stadium Hanong Riyadh jong ka Saudi Arabia kalalong kaba itnat hakaba ka Al Hilal kala job salit ya ka klub Inter Miami kata da saula laikol haba pai syagane ka chinglekai haka kelas step ka klub Al Hilal tang hakamit kaba shpau kalayo ban penki ya ka jar ka wadikong lengba umit robik bat sasin tang hadin lai minit kata hakabinit kaba khalai ka Al Hilal kalayo biang ban tep ya ka kol kabar lengba ue Al Hamdan bat nakaleng ka klub Inter Miami ru kalayo ka to katne ka kabuk ser ban tep kol hendroi kilapan leno ai bat hakamit kabalai sau sasin ka Inter Miami kalayo ya ka kabuk ser ban tep kol bat lengba Luis Suarez ka Inter Miami kalayo ban penpai ya ka shikol lengba ka jingarap ka VAR hadin ba linesman ula declare offside ya ka de ka kol bat hashwan kut ka jingle kai jong kelas step kata ka minit ka basau ka Al Hilal kalayo bayang ban tep ya ka kol ka balai lengba Michael bat hadu badakut ka jingle kai jong kelas step ka Al Hilal kalatam da arkol ya ka klub Inter Miami bat habawan ban ceng ya ka jingle kai ha ka kelamit kalalong ka baya kait ba ha ka ba baro arliang kila persyang ban tep kol bat watla ka klub Inter Miami kala sya pentam hadu arkol ha ka klub Al Hilal hendrai kamdu jingkermen badai ha ka minit ka basam sau lengba ka jingarap ka VAR ka Inter Miami kalayo ka penalti bat Messi uklem penleno ya kane bat ula shoot jelang syapo kol bat hadin shimit kata ha ka minit ka basan sasin ka klub Inter Miami kalayo ban penpai ya baro lightly ki kol lengba ka kol bala tap da David Ruiz bat ya ka bol bala penbu bha da Lionel Messi bat hadin kane ka jingle kai kala nang kam itnar shishu ha ka baro arliang kila persyang ban yo tap kol bat kila yoru kato katne ki kabuk ser ban tap kol handrai kim shomla urlong bat ha ka minit ka banyaw penyaw ka klub Inter Miami kala pensyong ben yaw Luis Suarez bat ha ka jaka jong ula pen mi bujli da Luis Campana bat sasin ka klub Inter Miami kala pensyong ben sayaw Lionel Messi ha ka minit ka ba pra bat ha ka jaka jong ula pen mi bujli da Robert Taylor bat marsin pensyong ben yaw Lionel Messi ka klub Al Hilal kala yo lat ban tap ya ka kol pentam ha kane hi ka ju ka minit kata ha ka minit ka ba pra lengba Malcolm bat hadu bandakut ka jingle kai jong ka kandai po minit ka klub Al Hilal ka babat ha ka kerdan ka ba sau ha ka klub world ranking kala job da ka sa ya ka Inter Miami ka babat ha kerdan ka ba praspa nyopsan ha ka klub world ranking bat lengba ka ne kanam rem ka Inter Miami mentakan penkre ya ka jingle kai ka ban sawan ha ka Riyadh Season Cup persya ya ka klub Cristiano Ronaldo ka Al Nassr ha ka shitarik ubnai Februari te parlok ha ka shitarik ubnai Februari kalong shu ka jingle kai ka itnat namar ka klub Lionel Messi ka Inter Miami kan saya kun persya ya ka klub Cristiano Ronaldo ka Al Nassr ka balong lu ka jingle kai Lionel Messi persya ya Cristiano Ronaldo te parlok ngin sapet ha ka shitarik ubnai Februari mano ba job hapdeng kini ki arngut ki rangale kai ki bapau ha ka de ka juk ka bamta kata hapdeng Lionel Messi persya ya Cristiano Ronaldo te parlok tang kini ki kubor ngangej ba pila sengutu ngin saya kendu ha ka pat ka video kublai shibun